ka jingklat jongwei khana class 11 populi ka school Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Moplang bapet da sarkar India haka jingja balakno bakadei ka jingyap accident naga jingsha pat boarding haka no phai sngi jongka arpu pratrik unaitung arajar pusau hado menta kadang dei ka jingja ka bompat ja naga jingmut jing perkhat jongki khana school kunthup kikme kipa jongkate ka school hakini ki lai banai naga jingdon ki jing ujor na kikme kikpa bat kumjo ka jing dawa bade ben penbet penbiang shwaya barok ki jing dongkam badru bandon ki jing toket ki jing ai jing hikai hapok ki kamra class ki khlam long satya badia menta la ong baka hinyo trek unai weng arajar psaw bala pleno yagani ka school shwa ba ka school kan play ka keme jong niu khna ubak klan no ubala ithu kerteng kumu Nathaniel Sotun ka kong pida perlen Sotun kalawan mi shka office Shillong Mail baraka jing ekran kala pensngau ye ka jingdu ka bakraw ka jongkai lau khon ubadang shudap khatnyo snem prasngi shwa bu unklat nakani ka sla perthai klai thu ba ye ka jingtep bau khon jongkau klat nakadaw ka jingsha bad boarding dei ba ka yo sngo na ka sentur jongka principal kata ka por ba ka poi hamau plang CHC layat ki khana kumni kumtai mo ba mde na ka boarding de mar kim dalang hang tu te kat kum ba ye thu ki khana te long kum ta mo ulet select clish jong terrace te nang tu pada pat or te ula ham ta tingku ha kita ki pipe te nang tu pipe ka par ka karan te tang kom ta hi kila ya persang ki khna hi bapli ki baran lang tu banyara bar kila wan ki khna na jan na jangai na hostel kila ya wan bar khot banyara ban persang banyala kal balan pen imma tambah kim la asu na mar makir kila sabat lang ta ka karan te asngongo ya kiri hi mo kalian kila dai bori barit mo jungki ba kila ya rap lemi u ban ma ban peninyo ya kata ka yuma ban im yang ma te kum tu nang tu hi kala ya rash na hi chapo se te ma plang da ka jin rap jong tu chokidar ngat dam baklanga da ka kali jong tu hi kala elam te kala ya rash cha po hospital manu ki be tho ipi ba ka de ka koran na ni ta jing pat boarding ka ba pe hadu put ba khon jong pi undo no la jong ka ya kata ka boong electrocuted một ông kata mo te ngite long ba gidan hayeng kum to te janmit kum to sauduna e ufun to house master to ong yang ba you just come immediately to CHC uklam ba tai ba pang ne kum ne kum tai tengal akali ngau what happen namar ba mistake ngarang dep kren phone u to u shat ukran khana long very healthy to what happen all of a sudden to ong na em nothing and you just come to CHC immediately te kum to ngali thu ye ikpan man ini train mo to sngi ngali thui ite kupto mar hing la ya rash te chapo CHC mo plang te on the way hi ngila contact hi kin hikai te bade jong ka high school namar bangadon ka number jung u tenga contact tu udan off duty ndusngi te tu house pastor ba bapet ya ka house basa khon nga biwan tu turu u la phone me nga ong where are you tenga ong ngila jan poi hi almost approaching te wan just come soon tenga okay tengin dal apo ha CHC kum to ngila ya poi hapo hospital kum tu ngila rong sapo te ngai sngo namar banga ngadon harut te long kham ta kan ma long bit unconscious mo ile dir hi te ka principal he kai tho ye pa ko na ba he was electrocuted and his no more tang kata ngai kata rong ang sngo ka squad nga hi ba ko he was electrocuted so ka de ka principal hi ka be ka de maka ba inform ho makai ka inform ik pa jong ga he was electrocuted pi juyo nem ka jing ujor ka be de ka jing long jing man jong ka hostel ka school ka kemi ke yang ade je tho ere shi yang ba ka don jing thut ha ka yang ga lai ni ka ne ka tai shi tho be ba don giza bangi sum de ja tang kom ta hi le regarding ka lai te ba je tho ken hadu na la khla hi kum to ki tho ki classmate jo ki ba senior ni ki badilang jo ka batch te ke tho yang ai ki ambana do arpu saw tari ujun ki la di complain sa ka principal tambah maka kasuan sna tu mulumala tambah still kadang parkaran dang short circuit te maka ka kena kelai ki khana kan ko na ba mo ba ki charge e ka phone e mo uru we kalyang de khana batip singi ba minan te ngiru na kalyang ko nga ka kami pa mang la don high hopes mo no te kom ta ka ngala ong hi ong da 12 te nai let re ka BA ong le dekat lain namar ba nginya tres tam hima kaliang kemi kepama badang ngiduk makana rong nginya kan balapan ko jung pule jung teng ong le dekat lain kanang bakan long job oriented kan ka jung pule ru tu ko ongo hi katar bo pli
te ngim perkhat pa makan ja kum gani ka mo tragic accident bala ya don jikar men sibun ha ma uru dang ong hingi ba uang ngan puli ngan trestam te ngan halule yok kam ngan pet iki para ngan pet lang ipi ki mek pa ngan yaram ma uru don ta kan high hopes ki plans ki bejrong babun pha jung ka future ka dang jrong Kan hostel nado arajar khat khandai class 6 masle entrance kum to hi for the first time hi ula qualify to entrance te kom class 6 hai Akan ni class class 11 nang sudah be ka CBSE 10 kan sans nem pi yo ekendo be tanga ka porbe yo shuti dan tang ha por vacations kum tu dan dapang kum tu ru ngilali shaw dari bapang long bamla samar shu ang tu por CHC te la wan chiyam tu ngili shaw ni wan la wan chiyam sta yo orta yom tu sa chiyam tinggali on biang shu hostel te mo uru e ju ba shu hostel ru jidon complain iken long so tana tu la long kum ka yin jong ma ki para kelas along kum para nadu dang class 6 te kum ta kan uit higa to school te ula kum giru na kalian kemi pa ngi shania ma ngila ai ka jin shania tli jalang ka to school ba khun ujnga ni yeng te mangi ngimi i bhayu te tang ha shislang mathai tang arbanai lai banai kum to bajrong e ko ka summer vacation arbanai tam em to te ngi hali ngi kendo yu tinggal atras bikin hikai kan bikin long ki second parent mo jong khun jingi Hakoi kaliang ka kami Nathaniel kala ai khubleiru yakiwe ki kimi ki pa ki bladon ban senran bat kumjo ikinoi kai bat ban kentu ki kimi ki pa bakin pet penya shwa daki khmat nadu ka boarding hadu kiwi ki jingdon jingem hapo hostel bat hadu haskul daga bakala ong yaga jingpuli ngidang la ban yo andre kamen sembrio ningkong te ngapan pa ko jing ngongu hi yakini ki arngut PTC member namar kini la long shakum ki kimi ka pam sim jonga bat khamtam ki yang kasem jonga hi nama nadu ba klat khun jonga hadu mantai ki dor kan ban ni hi banyarap ini mer ba men sem klai tre bor ba nam ta jingi te ngakar pa ki kimi pa ki do ki ba sung thu bakla ba kinum kopta kan mo ba ki ban pele jung bon haken perkhat kan ba ki khun ki kiran hakte ka school kem degen man long kerki na hari long ban phan wad ki khun sa school long kham koridor kham kongsan ka jing em kan ban ka jing puli ma lada ka jing puli ngi du no man tau snem hi te mnilai la cham snem ngi dang yo bang jing puli te lada du ka jing im ta nginum yo sho ma kum nga bla sham ma ka jing im ngim ngam yo sho ka musim ma jong khon wala dang thrang dik dik makana ban yo bang ngam yo sho te nga karpa ik yu kum ta kan bikin fokus bahaya nam ta ka jing bhag ki ban pet kan ka jing trai hang te hapo school jong ka tu ka jong ka electricity barak khat hi kidiban pet kan bakala biang bahane kumno ne te kamdai kan man shlong bet kirke bikin habatin pet bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pet ya kishap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya